Kublai fi baro ki palo ki buju sngotanat ban sngap ya ka Good News TV ki buju sngotanat ro ban sngap ya ka kubor ka jinsrok na Ktien ka jong Blei manla ka por ka Good News TV ka ai kublai fi baro haga kyrteng ka bathyang tam ka jong tribe no pni jong U Khrist hakini ka por ka benta ka benta ka ba ngakwa ya ka banya share banya samlam pedeng je fi na Ktien ka jong Blei ka long sepang ka Dohnud ka ba Kmen ya ka bangan puli na Ktien ka jong Blei kat kom ka kitab probab ka lenang ka bakat nyo ka dekat ka ba arfuar ka ong kumne ka Dohnud ka ba Kmen kalong ka dawai ka ba bha Henry ka mynsiem ka ba luwet ka pentra khong ye ki shiing kita kalong ka benta na ka Ktien ka bang layo ban sngo sepang ni ka Dohnud ka ba Kmen kay gini ka Dohnud kalong ka benpak pedeng bat kalong ru ka ba kongsan haka jingim jongi iwei namar haka labat ya ka jingim ka jongi pi ki khun Israel ki ken kodor bha haba kran shapang ka Dohnud bat haka Ktien Hebrew ya ka ni ki Ktien Dohnud ya ka Ktien Dohnud la ju ong ka lebab lani lep kami kamut ya ka ni ka Dohnud kamut tangai ka Dohnud Henry ka mudru ya ka jimut jing perkhan ti kum ta haba ka Ktien jong Blei ka kren japang gata ka Dohnud ka ba Kmen ka thuru ya ka jimut jing perkhat jong ki briu ken long ki ba Kmen dei ha ka Dohnud ba ubriu pusan banle ya ka ba bhalani ka ba sniu ba dei nang niru ka punni ya ka jing Kmen lani ka jing sngosi haka kita probab kelanong ka ba saw ka ba arfly ka yathu yingi ka ong tu rikop ialah ka Dohnud da ka basumar nabanaka ki wan ki jingmi ka jingim tinamar kata kini ka Dohnud ka jongi kalong ka ba kongsan bha ya ka bangidon kam ban sumar ya ka ba U Jisu ru habu kren chapang kini ka Dohnud ong kumno kat kum ka gospel Matthias kalanong ka ba khatsan ka ba khat prado khat kandai go nabanaka Dohnud ki mino ki jingmut baman ka ba penyam ka ba kelim ka ba yakai Kynthei ka ba tu ka ba sakhi lamler bat ka ba kren ben pida kani ka Dohnud jungi kami ka ba pensniuru bat kumju Jeremiah ong hakalenong ka ba khatnyo ka khat ka ba kendai ka Dohnud ka khamshukor banye ki baro bat kalong ka ba sniu klem jingkermen u bala ban itu ya ka kasem shitom shisha bangin itu ya ka Dohnud tekumta lingba jong kani ka por kapang kwa ban wanra apadeng jong fi kalong bangin yit yelede langi donya mi kata ka Dohnud ka ba Kmen bat ka mau parlo ka Dohnud ka ba Kmen nginam la ban yo na surang nginam la ban yo ni ki party nginam la ban yo na ka spa ka po ka Dohnud ka ba Kmen ka dei tang ha U Jisu ka Dohnud ka ba Kmen ka long ka dawai ka ba pha iki bring yo wa iki dawai glishin ki ba kodor ki ba bha sini ba chatai ande ka Bible kong ka Dohnud ka ba Kmen ka long ka dawai ka ba pha haba ka Dohnud ka ba Kmen ka jing sngosi kam don ka jing khuslai kam yo jaka bat ki ba bunjat ki jing sngo kim la ya ka ban shim ya ka jingim ka jangi namar haba ka Dohnud ka Kmen ka long penlongi ki ba lait lut ki kini ka dawai ka ba pha ka dawai ka ba pha ningkong ya ka jingim jong ha ba jong fi shimet habangi yo ya ka ni ka Dohnud ka ba Kmen ka penlong yang ngau briu lani ya ka briu ka penlong jangi ki ba snap ya ni ka Ktien bangin yo ya ka ta ka jingkot jingkhia haka ji dei shi tengah haba ka Dohnud ka ba Kmen ka don kalong ying kalong ka besok ka besngot tenan bat ka jing tharai sni ka jing arta tien shilong bat ki babun kum kita kidu kidam namar belai haba ka Dohnud ka ba Kmen ka penjalut ikita baro bating kala benon ka por mon ba ilok imai leni thnom I kren shipun ki ke haba fishu pu sam ki i kumta hi ka ship du no lani ka wan ra shu ya ka jing bitar ka penwan ra ya ka long yeng ka ba Kmen ka wan ra ru ya ka dawai ka ba bhana ka benta ki khun ki kti pi haba ki kmi ki pa ki long ki ba Kmen ka dul khmat jongki ka phu ka phieng bat ki khun ru ki yu I ya ka ta bat ma ki ru ki long ki ba Kmen
Pi habaki kemi ki pa ki long ki patap da ke jing snusi ke jing khoslai ke jing atatina ke jing em ke jong ki khun ki yui kani ke long ka ba ma shibun ka bang don kam ban kiar lai lum lai wa khnang ye ka ba ki khun jongi kam tam kini ki brang dei ban he ban san kinum dei ban yo e ka kum ka ke environment ha ka family ke jongi haba ka Dohnud ka Kmen ka jing pangru kamla ban shong slam hangi I ka Dohnud ka ba Kmen ka long ka dawai ka ba pha ka mynsiem ka baluwen ka pentar khong ikshin ka bamon habangi khuslai habangi dap de shibun ki jing snow ki babun ki jing artatin ki jing emjungi ka penlong ngi bangin snow bangin yo shibun ki jing bangbi habangi dap ki jing khuslai ka bam ngimbang banthia ngimnang yo thia kai ka bokta ka kta ningkong yakani ka met ki jongi kani ka engine ka po ka jingi ka ba supply ki benta sha ka bet jungi baro kumta habangi ngilong ki khuslai ka bam kambang ka thia kam bet kambyang ki kalalong ki jing trat ka met jingi ring tersain ngishu telon ngishu samtiang ngishu takli bat kum ta te dengan ngech scam fi ke yo snow ye ke khubor lingba jong ke ke por fi no mo pi ban yo ma ye ke jing pin kya ka bible ke hikai bangin Kmen wat haba ni pang le ni ha pa ke jing tenju ki ba punja ka sitiu jacob ke lenang ke bening kong ngot khot ke baar ko to pin yo ye ka ke jing Kmen sudah ko para banget jonga haba pi ha pa ke jing khuslai ha ke jing tenju ba punja Pi kata gede Ka Ktien ke U Blei ka ba ai mynsiem yang abat ye fi kum ki khun ke U Blei nga kwa I fi ba fin Kmen tamba ke jing Kmen ko mga ong ye fi de ban yo tang U Jisu de kap ba fi dang yo snap ye gede ko bor le se de ma pi ki ba shong ban ta yen fi ong nga kwa ba mangaruk ngan don ye gede ka Dohnud ka ba Kmen de na mar kita ba ngan yo ye ka ba kum kata ka don kam yang atang ngan shu IT le shu trai kan mangan kreng ni upon na sngotu don na pedeng jong fi don kam sia kata ngan yo ban duai kerpang na gum ta jong pi ki pa shem ye kata ke jing khuslai ki pa sngo ye kata ke jing atatin fi sngo du mynsiem fi sngo kot la da ke jing em ke jong pi but fi sngo da shi sha la wa ke do wai ge shin pem yo kya ru try kwa ai fi fin yit ile dia menta la ka don em ka Dohnud ka Kmen po jong fi ngan duai na ga benta jong fi ke ne por Nyai mu ye U Blei uba krau U Blei uba don bor baro melong U Blei jong ka Bible U Blei ukpa jong Abraham U Ishak badu Jacob melong U Blei ukpa jong I baro ki banget ha ka kyrteng ke U Jisu na ba kum ta kat ba kum ki kular ki jome hau Abraham ka de yang ngiru bangin yo pediang namar bangilong ki khun ki jong Abraham da ka jinge trai ngi da duaya khmat jome ge ko don ni ki khun ki jome ki basgap ya ke ko khubor ko trai ki dona pedeng ke jing sha te sha kun ki dona pedeng ke jong ka jing pang ge babunja ki don ko trai ha pedeng jo ka jing atatin jo ka jing a bleng de dwai na ka benta jo ki ge ko por ki ne yo ma ye ka jing pen kya ka bada ka bor ha ka kyrteng ke jong Jisu bat ka Dohnud jong ki ko trai kam long ga ba kwat ke be kya ka Dohnud jong ki kan long ga ba Kmen go kan ra na ma ka jing Kmen ka wan tang na me bat ha bangi don ye ge ka jing Kmen ko trai ngi yo ma ye ka jing pen kya ka jing plai ka jong trai men plai lu iri khun ki jome go trai ki ba sha te sha khum bat nga next cam go trai ha ka ba khum gri go pora ka jinget ka ba ki don jome go trai an pen ai ha ki ya ka Dohnud ka ba Kmen o ka buram shame go trai hallelujah namar ka kyrteng ka ba krau ka jome Jisu ba me pen kya ba me plai lu iri ki khun ki jome ya duai ha ka kyrteng U Jisu amen